khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Ardent Miller Basaiawmoit haba ai jingkren ha ka jingïalang paidbah jong ka Voice of the People Party kaba la long mynta ka sngi ka 8 tarik u Jylliew 2024 ha Smit, u la ai jingmut ba nalor ka ktien shnong dei ban nang ruh ban kren ïa ka ktien pdeng. Namar ha ka jingïaid lynti ki don ki bym nang ban kren ïa ka ktien Khasi lane kata ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew. U la ong ba khnang ban lait na ki jingeh ha ka jingïakren ha kaba ïadei bad ka ktien ka thylliej bad ban ïasngewthuh, dei ban kren ïa ka ktien pdeng ne ka ktien Khasi, bad ngim dei ban sngewrem ban kren ïa ka ktien jong ka jaitbynriew kum shi bynta ban wanrah ïa ka jingïatylli. U la ong ba ai ba kiwei kin beiñ, hynrei ka VPP kan wanrah ban pynïatylli bad ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew. Shuh shuh Bah Ardent u la ong ruh ba ki don katto katne kiba la sdang ban theh umpjah ïa ki nongïalam ka VPP haba ki kren ïa ka jaitbynriew, hynrei ki nongïalam kin ïaid shakhmat ban pynsngewthuh khnang ba ka jaitbynriew kan long kaba ïatylli. Ai ba ka jingïaburom markylliang, ka jingïeit hapdeng jong ngi ka nang skhem nangne shakhmat. Wat ai ban don kano kano ka jingsngewdong, ka jingsngewthaiñ, ka jingsngewpher kan rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Dei namar kata ka daw kum ki nongïalam, haba ngi leit kylleng kylleng, haba ngi pynlong ïa ki jingïalang, ngi ju pynshlur ïa ka jaitbynriew Khasi. Ngi ong ngi dei ban nang hooid nalor ka ktien shnong, tangba kynmaw dei ban nang ruh ïa ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew. Namar kine ki sngi ha ka jingïaid lynti don ki bym nang ban kren ïa ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew, kaba mut kane ka ktien Khasi kaba nga kren. Ngi sdang ban ïakren ban sngewpoh ban kren ïa ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew. Ngi kren tang da ka ktien shnong. Dei namar kata u teng teng shem jingeh, la ïakynduh u War u Maram ïakren da kaei, me sngewthuh shuh. Hynrei kane ka dei ka ktien kaba ngi ong nalor ki ktien shnong kiba ngi ïeit, dei ruh ban nang ïa ka ktien Khasi namar kan teh song janai ïa nga bad ïa phi ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ngin ym sngewrem ba ngin kren ïa ka ktien jong ka jaitbynriew. Ai kiwei kin beiñ kam lei lei, hynrei ka Voice of the People Party ka ïeng ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew, ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew, ban wanrah ïa ka burom ïa ka jaitbynriew. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, o don na pdeng ki katto katne ruh kiba sdang ban theh umpjah ïa kane ka jingkren ka jong ngi ïa ka jaitbynriew. O la sngew kumba ka dei ka pop ba ngin kren ïa ka jaitbynriew. Em ko ki paidbah, haba ngi kren ïa ka jaitbynriew ban pynkhlaiñ, haba ngi kren ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew, kam mut ba ngin ong ba ngin thew ban leh beiñ ïa kiwei pat, em, lane ban ñiew beiñ ïa kiwei, em. Ngi ïatylli namar ngi donkam khnang ba kan shngaiñ ka jaitbynriew. Kata ka dei kaba nyngkong eh kaba nga kwah ba ka dei ban rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Nangta kaei kaba nga donkam ban pynshai, hooid u paidbah nongkyrshan jong ka Voice of the People Party u la dep ban pynshai lane ban pynphai nia. Ki la don kiba sdang ban ong, o katto la jop ka VPP te, i kine ki kin sa pynkulmar ïa ka ri Khasi. Balei ngin pynkulmar? Kane ka long tang ka jingpyrshang ban wanrah ïa ki rukom pyrkhat ki ban sniew pynsniew dur ïa ka Voice of the People Party, ban pyntieng wat ïa kiwei pat ki jaitbynriew kiba don ha kane ka ri ka jong ngi. To ngin ïatrei, ngin ïa pynsngewthuh, em, ngi ïatylli ba ngin shngaiñ bad ba ngin ïa pyrshah ïa ka bamsap, ïa ka jingduk, ïa ka jingleh shiliang. Ym dei ba ngi ïatylli ba ngin ïaleh thma bad kiwei pat ki jaitbynriew. Ngim donkam namar haba ngi la ïatylli, nga ong ïa phi, ngi la shngaiñ, ngi la khlaiñ bad kiwei kin burom ïa ngi. Mynta ka sdang biang ka ban wan phai kata ka burom kaba ngi ïakren. O nga kwah ruh ban ong ba ka Voice of the People Party kan ym long kum kita kiwei ki party kaba kiwei ki sdang ban ring dur ban ong, o kane ruh kan sa long lehse kum kiwei ki party. Shu shongshit mynta shipor ki ong. Dei ne ym dei? Ki sdang ban ong, o kane kat ïa une u paidbah uba long u paidlang jong ka jaitbynriew, uba la ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party da kaba pynshong nongrim ïa ka jingkren bad ïa kita ki mat kiba ngi la sei. Dang don kiba ong ïa phi, kiba kynthoh ba phi long u paidbhur. Em, ki paidbah nongkyrshan jong ka Voice of the People Party kim dei ki paidbhur kiba lamwir, hynrei kiba pynshong nia da ka jingstad, ka jingshemphang.